Members of the Nyotrep Youth Council Central Executive Committee on the 13th of April 2023 had submitted a representation to the state government of Meghalaya to request for correct object and purpose of preparation of a roster system and its implementation in the actual spirit to ensure adequate representation of all reserved categories as per the quota prescribed. Ka i kumba ka sorkar Meghalaya kampat fix ya kata cut off nadu lanu en pentrikam ya kata ka roster but nadu usnem you en pentrikam ya kata ka roster ka kod ka ngi i ka jing start jongka sorkar bat jongka dor bat hawan ya hadin jong tu na kaliang jong ngi ka sen ni wanra ya kan ga jing tho ban dawa na sorkar ba lada dei ba ki hab banjit ya tau court of date kumbala pthak daka high court banjit ya tau court of date lani banjit nadu na kanu kapor ka ba kata ka roster country kam ngi kwa ba kata ka roster country kam prospectively lani shakhmat omdei bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samdei ka jing dawa bit dan ka jing dawa ka ba klam da penchong rim ni la penchong rim ya kani ka jingkwa ban country kam prospectively ya ka roster daka rai jongka Supreme Court kemudian burom haka ki bobun ki kes ni kwa baka sorkar kan penbek no kloilan namar yo kapoi kan no ke ba susi namar kumba phi menta kalong ba kalami ke jing kala jur ha ka jing apher jumut ha padeng kiseng balang ha padeng ki pajba ha padeng kasi jen kia bat garo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kanu ka ban pensniu ya ka jing ya dei ge jongi la ni kala ban poisa kanu ka ba kadrum kan ram tingi kwa ba sarkar kan penbek kloi ya kata kat ba ka ni ka ding menta kampat kelang kum ba kalong ta kelar hem pio i ki social media pio i ki ul hat kan ni ka ding kelar hem ba mta ngim kwa ba kan kelang nama boleh lada kidang mi susu ya attachment nang nes kemat ki ba kham aiding ngi ting kelong ba yo kan ni gading wala kan mata ka kelang di ni kmil ti ba sarkar kan penbek ya kan ni bat lada jia ba ka sarkar kan penbek ya kan ni kumbang yu i kumba phi yu i ya ka jinglong ka jingman kalong ba kat ami kisni kan nak sniu ban ka